Ka KGP sinot sepngi kalayo ban penlong ya ka jingelang pli ya ka wall of kindness lane ka jaka jong ka jingle isin ai ha ka khatwai trik uri saw ar hajar arpuwai ha phalla jong ka office jong ka KGP sinot sepngi ha ka jinge don lang jong i reverend p hinyota ibade i moderator jong ka KGP sinot sepngi i reverend ss majau ibade i senior executive secretary I Reverend KB Snaitang ibade I Executive Secretary in charge SELD, but kiwe pat ki pastor ki invitees but ru ki nongtre jong ka synod office. Layo ya ka jingple ya ka ni ka wall of kindness da I Reverend P Hinyota ibade I moderator jong ka KGP synod sepni but ka jingkran lingkod na I Reverend SC Dengan ibade I director jong ka SELDD. Kajing mo jong kajing te ya kani ka wall of kindness lani ka jaka jong kajing le isin ay kadai ban yarap lingba kijing ay kijong ni ha kanu kalyang ya kitu kibaduk kibakerdu kibamdon yeng don sam bat ya ki khun swet bat kinu ki para mensim kibadon ka mensim ban le isin ay ban ay jing yarap kila ban bu ya ki jan kitiar lani kinu kitiar pendon kam ha kani ka jaka bat kasinot kan sala ban sam shakilong yeng kibadon kam jingerap ha kani ka jingelang pli I Reverend SC Dengan ibade I director jong ka SELDD ilakran halor ka jingte jong ka wall of kindness kabade ka kam jong ka jingle isin ai bat ka jing bha ya ka imlang sa alang bat bangi deiru banyarap ban pinpriang ya ka ni ka jing thumu kabalong ka jing sedang kabathamai kadai ka kam jong ka jing la snai bat ka jing bha ya ka imlang ka sa bat ka jing thau ka jongi kalong ngidan sautli kata kalong bangin yarap bat priang ya ka ni ka initiative ka jongi ya ka ni ka jing stand ka mai ka jongi bat ngai ni kerman in yo sipun ya ka jing kersan naki wai pat bat kum juro naki balang ka jongi kalong ban hi kairu bandan ya ka mensim joga jing sok kitli hapdeng jongi ya ka imlang ka salah kini kilong ki jing thumu lani ki objective jong ka jingte ya ka wall of kindness kabaningkong banyarap ban pensapriang ya ka ni ka project lani ka mission kabaar ban pensnguthu ya ki para banget ya ka jingdon kam banyarap ya ka imlang salang kabalay bandon ka mensim sngosin ay bat ka mensim yarap ya ki para mensim bat ka basaw banyarap ya ki baduk da ka bano senyang da ki jan kinep niya ki weipat ki jingdon kam